Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Sohiong Constituency, u Bah Samlin Malngiang, u la ïoh ban sam haba shit haba shai ïa ka MLA scheme jong u snem 2019-20, kaba la mang haduh 2 klur tyngka sha ki paidbah ka Sohiong Constituency, kaba la long mynta ka sngi ka 23 tarik Rymphang 2021, ha phyllaw jong ka ophis u BDO Sohiong, ha ka jingdon lang u MDC ka thaiñ Bah Sherbor Mawlong, u BDO ka Sohiong, ki riew rangbah bad ki paidbah kiba ïoh ïa kane ka scheme. Na ka 2 klur tyngka kaba la mang da ka sorkar jylla, u MLA u la ïoh ban sam na bynta ban pynkhlaiñ ïa ka rep ka riang haduh 900 tylli ki longiing ha ka dor 10,001 ka longiing. U la mang ruh haduh 50 tylli ki longiing ha ka dor 75,000 tyngka ban shna kawei ka ïing na bynta 50 tylli ïing. U la thied tinsop ïing haduh 450 ban ha ka dor 5,000 tyngka shi ban. Nangta na kane ka MLA scheme u la mang ruh ban shna ïa ki skul, ki kynroh bad kiwei de ki jingdonkam hapoh ki shnong ki thaw. Aita Sun. Aita Sun. Nisha Marbaniang, Hailen Ryntathiang. Bah, Honisha Malngiang, Nisha Marbaniang. Ei, kane ka sngi kaba ngin sam ïa ka scheme, MLA scheme, SRWP, ha u snem 2019-20. Te kumta kane ka sngi, ngi pyni ba ngi sam ïa kane ka scheme lyngba ka jingïadon lang kine ki riew rangbah ki jong ngi ha kane ka sngi ka long sha kaba i shngaiñ. Bad nga ai kham khublei, kham kyrpang eh ïa phi ki longkmie kiba ïeit, ïa phi ki riew rangbah kiba ïeit, ki longkpa kiba ïeit, kiba ïoh ïa kane ka scheme. Ym dei ba nga nga ai, dei ba phi phi ïeit. Ma phi tip ban jied ïa u MLA u ban ai ba dei ïa phi kata ka scheme. Te kane ka sngi ka long ka sngi kaba kmen. Hooid, nga la sngap mynne ka jingkren, ngi nang ïa sam ïa ka scheme. Hynrei ngi la poi sha kawei bynta ban shong shit noh sha ka jingïaleh. Hynrei nga to ap mo. Hei kaba ngi ngin pynïaid ïa kane ka scheme kumba ka sorkar lyngba u MLA ka phah ïa kine ki scheme ban peit ïa ki longïing ki longsem ki jong ngi, ban ïarap ïa phi na ka bynta ka jingmyntoi, la mang kyrpang ïa kane ka scheme, MLA scheme. Te kumta kum u MLA uba phi jied ïa nga, ba phi ki paidbah phi jied ïa nga, ka mut kam long lehnohei. Te kumta ka long kaba eh ban jied. Nga peit tang hangne ban pyndap shuki mynta ban ïashong ma phi, ngi la kulmar ki nongrah shuki, ym dap shuh. Dei ym dei? Ym ïoh jaka shong shuh, peit lei shong shuh tu. Hynrei katno tam u Bah Deng u shong bad miet bad sngi, u MLA jong phi u shong bad miet bad sngi, ban shim ïa ki kyrteng ki jong phi iwei pa iwei, ban pynurlong, ban phah sha ka sorkar, ban da la ïoh na ka sorkar, ban bhah ïa phi ki paidbah. Bad hap ïit bha, teng teng nang ai tang arsien, la bun ki scheme, la ïoh ai biang ïa juh i briew da peit nga hangtei. Mynshem snem la ïoh tin, mynta ai scheme rep. Don la ïoh scheme rep mynshem snem, la ai sa ka tin mynta. Te nga sngew ban ong, nga kwah ba ngin pynrung lang ba kane ka MLA scheme ha kane ka 5 snem ngan pynkut sha kawei pa kawei ka longïing, ba ngin ïoh bynta lang ïa kaei kaba phi ki paidbah phi angnud kum u MLA ban leh ïa phi. Hynrei nga ong ïa phi, ka jingai ka jong nga kum u MLA ka long kaba rit ban ïanujor. Hynrei haba nga ai da ka jingïeit, nga ai khyndiat ruh, ka jingai ka jong nga ïa phi ka long pynban ka jingkyrkhu, phin sa ïoh shibun shibun ka kamai ka kajih kein. Wat ju ong ba o Bah Deng ïa nga u ai khyndiat, ïa katei ai shibun, em. Haba Bah Deng u ai ïa phi, u MLA u ai ïa phi, u ai da ka kti kaba sbun bad ka mynsiem kaba dap da ka jingsngewsih ïa phi, ba kine ki jingai ki jong nga kan long ka jingai da kata ka jingkyrkhu kaba U Blei un ai sha phi ba phin ïa ïoh kata ka met kaba koit kaba khiah, ba phin ïa bha ka kamai, ba kane ka jingai u MLA phi lah ban pyndonkam hok ïa kane ka pisa, phin nang kiew shuh shuh shaphrang. Te ha kane ka sngi nga shu ïathuh ïa phi, ngi don ar tylli ka block, kawei ka block Mawphlang, kawei ka block Sohiong. Te haba ïadei bad kine ki ar tylli ki block, mynnin nga sam la ka jong ka jong. Te mynta nga khot lang noh hangne ban ai lang ïa kane ka skim, khnang ba ki paidbah bad ki rangbah kiba dei na poh Rangshken kin ïohi lang, bad phi ruh na Sohiong phin ïohi lang ïa ki, ki ruh kin ïohi lang ïa ngi, khnang ba ka jingïadon kumne ka ai mynsiem lang ïa ngi hapoh ka constituency. Te mynta ngi la mang ïa kane ka skim, tang ka skim ban ai ki nongrep. Nga la mang 900 tylli ki longïing ha ka dor 10 10 hajar, ka long 90 lak. Te nga shu ïathuh ïa phi, kine ki skim kaba la mang, nga la mang kyrpang ïa phi ba phin ïa ïoh bynta lang, ba phin ïa ïoh ban sei ïa ka pisa ka jong phi na poh bank. Te kumta nga la mang ruh sa ïa kane ka skim ïing, nga khlem phah shuh sha ka unit, nga la shu peit hi da lade. Nga ïohi haba nga leit sha rum shaneng ki longïing kiba la i donkam palat, bym lah shuh ban pynrung na ka PMAY Central Scheme, ym lah shuh ban shna na lade. Ki don ki longïing kiba kum kita, nga la phah tang 50 tylli ki longïing ha ka dor kaba 75 hajar, ka la poi kumba 20 lak tam. Kane ka skim ka la poi kumba 27 lak 50 hajar ei, tang namar kine ki ïing 50 tylli. Bad nga la phah ïa kane ka skim na ka 2 klur sa ïa ka skim kine ki tin tap ïing. Kane ruh nga phah 150 tylli ki longïing ha ka dor tin kaba shong 5 hajar shi ban, la thied 450 ban, ka long kumba 22 lak 50 hajar. Bad nalor kita kiba tam, la buh noh ïa ki kam skul, ki kam shnong, kine kitai ki kynroh, kine kitai kiba i donkam ba ka bor ka mariang ka lynshop ïa ki longïing longsem ki jong ngi. Ngi shu ai jingïada noh ïa ki kum ka lad ban ïada ban kynroh da ki maw, khnang ba ka longïing jong ngi kan ym shah ban twa. Te kum ïa kine ruh nga la mang lang, ka la poi kumba 30 lak ei ei, nga phah marmar khyndiat khnang ban ïoh bynta lang. Bad na kane ka bhah kaba nga bhah 2 klur ha u snem 2019/20, ka mut ka la lut beit plaiñ, ym don shuh kaban sah tang khyndiat ruh. Te hynrei nga la dei ban sam lang ïa kane ka skim kaba dei u snem 2020/21. Te ka wan noh kham hadien, bad mynta ïa kane la dang ïoh sanction. Bad ïa kane ruh ngan sa bhah hi kumjuh ba ngan ai sha phi paidbah. Bad kaba mynta ka skim 2020/21 nga ïoh 2 klur 50 lak. Kaba ha u snem 2020 ka sorkar ka la pyllait ïa ngi ba ka don tu ka khlam 25 lak ban thied khaw. Bad nga tu ka por nga trai, nga la pynpoi une u khaw ba pyllait ka sorkar 25 lak. Bad ynda la kheiñ la lut tam khyndiat. Bad ïa kata ruh la ai sha paidbah, nga trai phi sakhi lang khaw ba ai ba dang sam tu ka por. Ha u snem 2020 ba wan kane ka jingpang COVID-19, phi ïoh lut trai mar 2 kilo, 3 kilo ne 5 kilo shi ïing. Ngi lah ban ïoh ruh 10 kilo shi ïing. Te kane ruh nga la dep ai lypa advance 25 lak mynnin ha u snem 2020. Te mynta kaba sah ka long sa 2 klur 25 lak. Bad ïa kane ruh yn bhah noh sha phi paidbah, ngin sa ïoh ban sam. Mynta ha u snem, nga mut mynta une u snem ban pyndep. Te ha u snem 2020/22 ngan ïoh pat de ïa ka bhah jong u 21/22, 22/23, sa 5 klur. Kane ruh kan dei ka jong phi paidbah. Nym rung re sha ba dang sam shina ïa ruh, ha. Namar balei nga ong kumta? Namar nga khot ïa phi kumne khnang ba phin ïa shai kein. Teng teng ki longkmie jong ngi, kumba la kren ki riew rangbah mynne na poh Sohiong bad na Weih Lyngkut, ki ong, o, ba dang sam te da phone ngim ïoh, imat la dom ïa ngi. Nga ong peit, haba ïadei ïa ka phone, nga kum u kpa nga la tip kham bha. Lada phi ïoh u kpa ba ñiah kali, lada ñiah kali, lada shim na ka phone hap sha khap, te la duh kpa phi. Phi ïoh kpa da trei mistri phone i kmie, dang sah shi jrong phone ka kmie, hap na ïing te la ïap. Te u kpa long kumta. Dei ban ïa tip mo. U MLA ruh long kum u kpa ka mut, dam ïoh shim ïa ka phone na ïa dom than. Namar nga ruh i lok la dom. Ïong la dei hi ba ki paidbah ruh ban dom, da kat nga ka lok ruh phone ju ïoh. Namar la ïeit palat ïa paidbah. Hap off ka phone ban pynbiang ïa ka kam jong phi. Ban shna ïa ki kam ki jam ban phah katne paidbah. Lada nga plie pat phone bad ka thoh skim te la bakla lut. La shai te ka RTI la dap smam. Te na kata nga ong ïa phi, nga pynleit jingmut ïa ka kam. Ym dei te ka skim MLA, ka skim um, ka skim surok, ka skim ba dei ka sport, ka skim ba dei ki skul, ka skim ba dei ki light. Nga peit kham kyrpang ïa kita ruh. Kum u MLA ba phi jied, kum uta kpa, nga sngew don bok ba nga ïoh ki khun ki kitbok ïa nga. Kat dang khia ka kam, kata dang khlaiñ. Namar phi don ma phi. Te kumta ha kane ka sngi, nga ong ïa phi ko ki paidbah, ka skim paidbah ai kan leit sha paidbah baroh. Bad ïa kaei kaba nga trei, ba kane ka skim ka jong nga kaba nga pyllait, kan dei shisha ka jingmyntoi ïa phi kaba phi jied ïa nga kum u MLA ha kane ka Sohiong constituency. Bad nga dei u MLA ba ngan ym kwah ban buhrieh ïa kita ki skim kiba dei ki hok ki jong phi. Te mynta kane ka sngi, phi ïa sakhi lang katne khrui, nga trai dei lyngba ka jingtreikam kaba khuid, kaba suba jong u MLA, phi ïa poi hangne ban ïa kner ïa kane ka jingïarap na u MLA, i Bah Deng Samlin. Samlin beit mo. Beit mynta nga la sam hangne baroh ïa kaei kaba nga ïoh. Te kumta, kum u nongmihkhmat, hooid, wat la ngi trei ki kam kiba bha, kin dang don hi ki briew kiban ong ba ka dei ka pisa sorkar. Mo, kin ong ka dei ka pisa sorkar. Hynrei nga sngewthuh, haba dei ka pisa sorkar, nai pynbakla lynti, pynbeit ïa ka lynti ban ai sha ba dei ban ïoh. Ka sorkar ka mang na bynta jong phi paidbah. Lada u MLA um nang ban jied, ka jah na pisa paidbah. Ba dei hangta ki sa kynnoh ki ong bamsap. Hynrei Bah Deng Sam te, nga ong sa ïa peit sa ïa kheiñ lang. Da ka duna hangne hangtai sa pyntip ka dang duna Bah Deng, khnang ngan pyndap ïa kaba duna. Da tam ruh nga hap shim noh kein mo. Ïoh nangno ba nga la ai beit thik kumba nga ïoh. Te kumta kane ka sngi nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba ki paidbah hadien jong kane ka jingkhang dong, ka jingkhang shnong jong kane ka khlam COVID-19. Bad mynta ngi la ïoh ban ïakynduh lang kumne, katno ka long ka jingkmen, katno ka long ka jingsngewtynnat ban ïakynduh lang kumne sa shisien pat. Te ha kane ka sngi nga ong ïa phi, ko paidbah ba ïeit, ki longkmie kiba ïeit kiba don hangne, nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh iwei pa iwei, bad khamtam ïa ki lad pathai khubor, bad khamtam ïa ito i nongrwai mynne, i Bah Nahmanbha Nongrum. Nga ïohi ba la pynum bha ka sur haduh paidbah la shu ang beit kdoit mo. Te mynne phi ang ïa ka jingrwai, phi la kwah bha ban ïoh, ban sngap ban ïoh nguid tu jingrwai. Hynrei lyngkot noh tharai pat la bat baroh mo. Te mynta nga ong, khnang ba phi kynmaw tu jingrwai, ngan ai phi da ka work order pynïarah. Nga da kynmaw ba shim ne ka work order rwai tu briew mo. Phi kynmaw ne em? Te nga tharai ba ngin ïa sngewtynnat hangne, te kum u nongmihkhmat, haba nga ai phi kane ka skim, ngam kwah ban shu ai tang kumtu. Te shuwa ba ngin da dep ïa kane, ban ai kane ki work order bad kine ki tin sha phi, te nga kyrpad ïa phi, phin ym mih mih thylli, ka sha ruh la pynkhreh ïa dih ka sha ruh mo. Te na ka dih sha, sa leit sha ki ïing ki sem. Te nga kyrpad ïa ka office jong i BDO. Nga tharai kan bha ba phin buh da ka sngi ban pyntip lyngba kine ki riew rangbah, kino ki shnong, katno tylli ki shnong kin wan ha kano ka sngi, bad katno tylli ki shnong kin wan ha kano ka sngi, khnang ki paidbah kiba wan hangne kin ym leit than ïa ka por. Teng teng ngi wan lut baroh katne, kane ka block te ym lah shuh ban treikam. Te mang katno spah ngut shi sngi, khnang ba kine kiba wan bad ka office ruh kan suk ban treikam, bad u paidbah ba wan ruh un suk ban pyndep ïa ka kam, shisien wan la dep. Hynrei wan lai sien saw sien la lut tang ka bai kali rem mynta mo. Don mynta ki ong ba shim 50, don ba shim 100, wan san sien te la lut 1000. 1000 mo la duh nong ïa ngi. Te nga kwah ba kan ïa biang lang, ïa pynbeit lang, bad ïa sngap lang ïa ka jingbthah jong ka office BDO ryngkat bad phi, phin ïa wan ïa kata ka sngi kaba la buh, khnang ba phi ruh phin suk ka office ruh kan suk. Te nga sngew tang ine jingkyntu jong nga kum u MLA, ngan nang trei shitom ïa phi. Nga don ha khmat, haba phi don nadien, ka mut ka ai mynsiem ïa nga ban dang leh bha shuh shuh ïa phi ki paidbah. Te kane nga sngew ban ong ïa phi, ïoh don ki longïing ki jong ngi, ïoh don ki longkmie ki jong ngi kiba wan hangne, ïoh bym pat mih kyrteng mynta. Nga ong wat nai sngewsih, ki riew rangbah jong ngi ki don, bad nga ruh nga don, ki bym pat ïoh mynta, ngan pynrung mynta u snem 2020-21, ngan sam hi mynta ka snem ha u bnai rang kumto, ngan pynpoi ïa ka skim, ngin sa sam biang hangne ha office kumba ju sam. Khreh na ki skim jong u. Nga na ka liang jong ka block office nga ïeng hangne ïa ka ban pynshai ïa phi ba kane ka jingïaid jong MLA mynta ka sngi ka dei lyngba ka MLA scheme ka jong u. Ka dei ka sien kaba ar. Ha kane ka sien kaba nyngkong u MLA u la sam ïa kine ki tiar ki tar kum ki tin bad kiwei kiwei ki jingsam sha phi ki paidbah. Bad mynta ka sien kaba ar ngi la pynlong kane ka jingïalang kaba long kumne. Nga sngew ba kane ka jingïalang ka long kawei na ka jingïalang kaba i shongshit. Bad nga lah ban ong ba ka long kawei na ka jingsam kaba pynshisha ha ka pyrthei ba u MLA u la leh ïa kaei na ka bynta ka jong phi. Te nga na ka liang ka office ngam don ei ei ban ong ïa phi, hynrei ka jingkyrpad ïa phi iwei pa iwei kiba ïoh ïa kane ka skim, phi dei ban kohnguh ïa ki kyndon ki aiñ ba ka office ka donkam. Namar ngi hapoh ka office ngi donkam ïa ki record. Long ba ki record ki long ba ka signature jong phi, bad kumta ter ter. Bad shu buh lada phi ïoh ïa kine ki skim kum kaba shna ïa kine ki jingshna jong phi, ïa ki building, ïa ki ïing ki sem, bad kiwei kiwei ngi donkam ïa ki record ba phi sngewbha ïa shah ïa ngi ba phi dei ban pynbiang ïa ki record namar ba ngi hangne hapoh office ruh ngi don kita ki audit ki ban peit, ki ban sylli ïa kumno ngi pynlut ïa kane ka pisa kaba phi la ïoh. Te sa kawei nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah kiba ïoh ïa kane ka skim ba phin sngewbha ban pyndonkam hok na bynta ka jingmyntoi jong phi ki paidbah kiba ïoh bynta ha kane ka skim jong MLA. Bad ngi kyrmen ruh ba hangne ka office jong ngi, ïa MLA sa pynbeit ha kiwei ki snem ruh ba ka sngew ka long kaba shongshit bha. Mynta ka sngi ngi lah ban ong ba ka block office hangne Sohiong ka long kawei ka sngi kaba sah jingkynmaw ba ngi don kum kane ka bynta ba ïoh ïa kane ka jingsam lyngba ka MLA scheme kaba i MLA i la dei hok ban sam sha phi ki paidbah. Bad nga sngew ba ka jingsam ka long kaba khuid bad ngi lah ban ong ba ka jingsam kaba long katkum ki kyndon ki aiñ kiba ka sorkar ka la buh. Te da kine ki kyntien nga shu ngam kwah ban kren bun namar ba bun na phi ki paidbah ba ka jingshit ka sngi phi la kwah ban ïoh ïa kaei ba phi dei ban ïoh. Te na kine ki kyntien khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah bad khamtam ïa i Bah Samlin ba dei MLA jong phi ba la pynlong ïa ngi ban wan hangne na ka bynta ka jingmyntoi jong phi. Khublei shibun. Ban wan shim ïa ka bhah la jong. La ka dei ka tin, la ka dei ka skim nongrep bad kiwei kiwei de. Ka jingkitkhia jong u MLA jong ngi, nga ngeit skhem ba baroh phi dang kynmaw, kam dei shuh ka sien nyngkong ban ïa pyllait ïa ka MLA scheme hangne ha kajuh ka jaka. Mynshem snem, mynha u snem 2019 la pyllait shisien. Ka sien kaba ar ha ka jingshisha la dei ban pyllait ha u snem 2020, tang ba sniewbok ba ka wan noh ka khlam jingpang COVID-19, khlem shym la lah ban pyllait bad tad haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Na ka liang jong nga kum u MDC, ngam lah ban ai skim paidbah lane skim shimet kumba long ruh MLA. Ki paidbah ki tip kham bha ïa ka MDC scheme, lah ban sam tang ha ki shnong bapher bapher jong constituency Nongspung Sohiong. Lehse hangne mynta don lang ki nong area Rangsken bad kiwei kiwei de ki jaka kiba ym shym la hap lang bad MLA, MDC. Kynmaw snem ba la dep na ka liang jong nga kum MDC nga la aiti ka baroh sha ki shnong ki thaw. Bad ha kine ki bnai ba sa wan ngan sa pyllait noh shen haba ïadei bad ka work order lyngba ka MDC scheme. Na ka liang ka jong nga nga nang kitbok kitrwiang khamtam ïa u MLA u la long shisha u shangkhung ban ïakit ban ïabah na bynta ka duk ka suk jong ki rangli ki juki khamtam na bynta ka Sohiong constituency. Ba un nang ïohmad ïa ka met ka phad ba koit ba khrat, un nang lah ban pyntyllun ïa ki MLA scheme ha ki snem ki ban sa wan. Ngan kitbok kitrwiang ïa phi ki longkmie ki longkpa ha ki shnong ki thaw bapher bapher. Ynda phi la leit phai nangne ba phin dang ïohmad ïa ki met ki phad ba koit ba khrat. U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ki kam ki jam ba phi trei baroh. Tang da ine i ktien ba khyndiat, khublei shibun. Ka pynroi kiba bun rukom ba wanrah shisha. Ba phi la trei ha ki paidbah ïa ki ktien spah ktien lypa. Bah Deng Samlin dei u briew ba stad ba don ka jingïohi jai. Ka peit ïa phi ha u snem 2023. Ka shaphrang ko Bah Deng Samlin ka jingbha jong phi ha Sohiong constituency. Yeah, yeah, yeah. Ha shitom sngewsih sngewbha phi long u bah phi. Ba don ruh la ka bor u ïarap ïa ngi. La snem duna phi long minister hapoh ka PHE. Phi wanrah skim ban tang ïa ka um, phi ai ruh surok kali. Oh, ki skim shimet, oh, ki skim paidbah, shisha phi la sam kyrhai. Wow, wow, wow. Ïa shah paralok ïa ki kubom pat ïoh ïa baroh lang te on sa ai. Ka shaphrang ko Bah Deng Samlin ïa jingtrei jong phi ha Sohiong constituency. Oh, oh, oh. Ha shitom sngewsih sngewbha phi long u bah u phi. Katba don ruh la ka bor phi la ai ïa ngi. Snem la leit ba ngi la ïoh mad kam ki ïa chait chait. Sha pynbeit kam ki ïa chait chait. Oh, wat shah pynbeit ne ïalam bakla ha la marwei da pyrkhat bha. Ka jingpynïoh skim jong i Bah Deng Sam kum ka kyrteng ka long ruh ka kam.